Sai sien menta ngai kble fi ha gerteng ke jong try no panim jing yu Jesus Christ ngadap da jing kemen sai sien bang yo man ye kren bat fi lang bang ne ke kubor step ha ne ke sngi bang nge ke ne ke kubor kana long shisha ke kubor jang ke jing ker khu na ka menta jong fi we baro kani ke long ke jing shisha ha ba ubriu u internet ye ke briu bat kum tau terwai la di berkata ke briu da ke smu ya ha kapediang ya kata badkum ta kila ban ya ha kata gajing ya dai ke jongki pada gajing ya dai nen kong kalong ba ki hap ni thu ha iwe khnang ban smuk thu ba uniu breu long kum no ba uniu breu ban smuk thu ba ke breu ka long kum no khnang ba kata gajing ya lenti ke jongki kan long gajing ya lenti jong gajing smuk thu jing mot iwe khnang ban tei kata ka yeng ke jongki ladam smuk thu jing mot ladam mi thu iwe kabar kinom la hiru ban tei kata ka yeng ke jongki kinom la hiru ban seng kata ka long yeng long sem ke jongki ta ka ne ke jing shisha ba ubreu ha ba ya ba ka breu ba ya ubreu ki de ban i thu ba iwe ba ka ne ka long ke jingkli ha ka ne ka sngi ke mamanta fla ya ba Jesus Christ play thu yu Jesus hado kat no ning kwa banong ye fi ka ne ka sngi hoi fla ya ba do pi kwa ban i thu shu ya u fi kwa ban i thu shu yu le si fla i thu try tang kat ni ba nget la ba ka ne ka ji kai ka ba finyo ka ne ka sngi finang i thu shu yu try ba de hing ta kwa banong ye fi bala fi snap ba fi sha skor ba ka ne ka ji kai pin sa smu thu pleng bo ne try ba fi shakri u de try ba kum no tadei ta ka ne ka sngi ka kwa pin i thu shu yu Jesus baleng hikai ka ne ka chi kai ka dau ka long ba pin don ni ka ta ka jing smu thu ka ba janai jing smu thu ka ba pura ba u jisu u dei wei ka kwa fin i thu shu yu ba pin ngam jeng liu shu ha ka ta ka jing dei ka jong pi ba u ba ni thu shu yu ya ka ka ba u long ba de ka ka bu dei ha ni ka sngi ka kwa pen kan mau ya pi ba ni u jisu ba pi u dei ru u trai jong ka sabaton kwa banong e fi u de utrai joga sabatan ka babel ke thu no marcos nong ba at khat au prau jisu kamil di bo dei tang ka sabaton re u dei mo utrai joga sabaton kamut u kham krau ban ya ka sabaton kwa banong e fi pleng u de utrai ya ka bangin yo ban shong thai ha u de utrai ya ka bangin yo ban brat ye ke jingkit ke jongi ha u ba de utrai ban pen scam ye ke ki jat ki bas jor ke jongi na ne ki khosio ki bas sator ke jongi ban habangi brat ya kata ka jing em ke jongi ha u pleng yo ya kata ka jing shong thai ka bashisha na maru de mu utrai joga sabatan pada om tak tahu Jisu pen I la diru ba udei ma u utrai jong prophet David la ne utrai jong David kadon ke jinya kran hang ne kwa ban puli khan dia ta ne ka por na ka gospel ke jong Matthews kan ke lonong ka ba ar pu ar ke thu ingi hang ne ba kala don ka ta ka jinya kran ha pedeng u Jisu bat ki parisi kalau nong ka ar pu ar ka khot ka ba sau pu wei ka ong kom ni haba ki dang sa lang ki parsi u Jisu ula kli ki uda ong phimut kumnu shapang u Kris u Jisu kli wang phimut kumnu shapang u Kris u kli ki parsi uda ong ulong u khun jong no ki le thu ha u jong u David u ya thu aki haba kumta kumno ba u David da umen sim u khat ya u utrai ya u uda ong utrai ula ong ha utrai jonga to shong shaka khti ka mon jonga tat andangan penlong ya ki basyun ya me ka jingyu hapo ki jat jong me lada u David ti u khatra ya u kumno ba unlong u khun jong u om dan ti u bala ban ya thu shiken tien ya u lemni om dan baslan ban kli shu ya u nadu kata gasngi u Jisu u kli u mesia de we kyong de khon jong u David ta ding ta u Jisu ong la da u David ba u khatrai yau ta te u de we pa namar u David u ong Jisu pen kan mau ong bu trai u lo ong hau trai jonga te shong ha kti kamon jonga ta dangan pelong ki basyun ya me ka jing yu kejat hakikat jong me kan mau ya kan ka wei bo Jisu umdei tang ukun jong u David u khat ya u Jisu u trai jamu tadeng ta kini kinang mudur ba u Jisu ne tau Messiah un wan tang nagata ka kpo ka jong u David
nakalong yeng ke jong David hoi u Jisu wan shisha nakalong yeng ke jong David tang ba kamut pa bau de ubreo kamut pa bau de tang kumwei na tagi prophet henreu kam krau ban yu prophet David u kam krau ban yu David u pa jong u namar bau David u pla laga jong ke shinter ke jong u bau trai u laong hau trai jong a kamut bau pa u laong hau kuon to shong hakakti kamon jong a ukpa u ong hau kuon mar u David mde bu shukran ha baken jado reu kran hau men siem jong blai bau du yo i pleng bau ukpa u da ong ye kuon ban shong hakti kamon ge jong o hakata khet jong ban pen rem snan yakata ka bo jong nong shon ban penlong kita ke basyun hapo ke kejat ban yu hapo ke kejat jong u badai ta kwa banong if you bo Jisu pleng udai wakam krab ban yu David udai utrai baru blai deh ta begini ki Parisi kilas ngap no jar kinang mut bu Chris unwan tang kum ubreu ya ka bon pelai lot yaki na kata kti jong ki Rom na kti jong ki breu na kata ka jing syate syakum ka jing long brau ka baken jado reu Chris pleng wan mdei tang ya kata ka baken jado reu wan na ka banta ka baken jaman sim wan na ka long yeng ka jong David ya ka bo David u khat yo u trai jong o baka babal ki thu ingi om tang kata mu Jisu bangingi syakri u kam ya ladiru bo la long shwa ban ya u Abraham gini ki kon Israel kata ka por ki ongi ki smu kha ya bangi de ki kon ke jong Abraham Jisu ong Abraham lakmen ba wi ke sngi ke jong a ba om tang kata ki ong ba o kum no ma ong Abraham lai kendu ya me tang san pus nem rem padon men ta ma ong ba me malaya kendu itu kpat men jungi Abraham Jisu ong de tang bang kendu ya Abraham Rai shwa ba Abraham un long shwa ba un kha shwa ba Abraham un dan na ke perthai nga de long lupa shwa yo Abrahamแต่เฮงตาki ong me kam melody ma de ublei ngin tham mau no ya me Jisu kam bo de ubla don shwa bani Abraham ukpa temen joki wong along the gospel jung Yohanes no pra record balai khandai ter hado record basan bu pra ter ke yathu yangi ya kani ke ba utrai ukam ya de bu ulong shwa bani Abraham ukpa temen jong ki jiu ndai tang kata Jisu kam yang diru kam krau banyak ke temple. Ki beriu ki wan syaga temple bagi snow bakata ke temple kalau dei pelat kata ke jingtai ke krau blai udan kata ke temple. Matius no bakar dekat ban riu Jisu ong ini ki kentien. Ini pulih kan ke por. Renga ngong api bau bakam krau ya ke temple udan hang ni. Onga ngakam krau manga banyak ke temple. Nga kham krau manga bani kan ke temple baka babel ko ni relada pilala atip ke ai kan ni ya ke jing isnai ngamon te om ke jing knya pinom dala penrem ya kita ki ba klempop na ba ko no bre ulong utrai ke sabaton u Jisu ong kita relada pilala atip ke ai kan ni ya ke jing isnai ngamon te om ke jing knya pinom dala penrem ya kita ki ba klempop pin om dalam penrem ya kita ki ba klempop na ba ko no bre ulong utrai ke sabatan u Jisu ong along manga uta ba kham krau ban ya ke temple kini ke temple ke dei ke bla thau da ke kti ke jong ki breu kini ke temple ke dei ke bla penlong da ke kti ke jong tau nong shna da ki breu rei nga dei manga hi he jing shisha u ba ai ya ke design jong ke temple nga dei manga hi ken bakmi lanti bagana ke temple kan mi kata ka jingis nai but ya kata ka jingai ai ke jong blai henra ya ka temple pleng kadan ka jing penrem nga ngalawan om ban penrem ong Jisu henra ngalawan ban isnai baka babel ke thu kita bu Jisu wan mdei tang bu shuan dei kawan ro ka jingai ai baga jing si sha badu tadai ta kwa banong ifi bu trai u kam krau ban ke temple ya ka baki jiu ki kam bakan ka dei bakrau palat kidang don shibun ki wei pat dengin sekren ha wei pat kapor bang kwa banong ifi bo trau e ifi to fin mani neutrai to fin shakri neutrai fin mani u da ka download da ka man sim how man sim ba da ka jing shisha na mar dei mo u kan u de u blai u nong pen em u nong seu spa
udah blay bela yap baru udah blay bela mipat kwa menoi fi kerku ya ka kerteng jong trai kan ka sngi pediang eu fila ban kerku yo trai da ka fi pediang ya ha kan ka sngi ko munong penem kwa ban duai nam ta jong fi kan ka por ma man ta trai ni ka por nga ai ngu ye me ko pa me pen pau la di ko trai ma me dei me ko trai u trai jong sabatan me kam krau me ko trai namar ba me long blay ko trai jong u David Medei me ko kenra try wala don shua banu Abraham. Medei me ko kenra try bakam krau ban yagata ka temple ablai. Medei me bakam krau ki barok namar ki barok kala long de me bat klema me shum long ki ru kala long. Imani me ko try jisu ngi ro e kerteng jong me barang de sngi dan shibon ko try. Ki men sim ki bakodor ablai hagan ga por ki don chepdeng ki jing e ki jing le ki jim ke jong ki. Bat haba ki lai thu e me ya ga jing krau ke jong me ki jing e barok ki long tang kum ki pui sudah. Da ki lai thu ya ga e ka ba me long ablai ki jing e kim dan e ra ma kmat jong ki. Namar try Hallelujah. Habau David ulai iu, Goliath upshumila iu, Goliath kum tau jayan. Reu ulai iu me kam krau me ko try ban yau neu jayan neu ratba. Shimla shep tiang ai ba ka khamat ba kan jaman sim ki khon ki jame ki ba snap ni ka khubor ki ka sngi ki khamat juki ki long ki bla pleno ba kin yo i ko try ba me long ba krau palat ba ni ki baro jong ni ka perthai. Ki jing le jo ka jing ki blai thau jong ni perthai dan e menu jor bat me. Adwai na karku ablai di khon ki jame ki long ki bla karku ki pediang ni me ka sngi hagar tengu jisu amen ba amen ngai utram na karku ye fi pa kong kwa ba long fi pediang ni jisu karku yu da ka ba fi pediang ni ha ni ka sngi ma ni utrai de krau plat kwa ba long fi ni jisu mga kren bang ye kren na ka sngi u de jisu o ba shi sha ba un sawan miang pat sa shi sin kwa ba long fi ka ni ka sngi da la fi pediang yu ha ka jingwan arsin ka jo pin sa le ran pediang yu Finyo ay kaburang belai ke jo. Wat ai ba fin kentat yu, wat ai ba fin bu yu shadin, ne wat ai ba unlong nong way pi, pediang yu kumutrai ba kumnong penem. Tran kerkui fi ngin saya share ngin saya kan do pat kublai shibon. Amen ba amen.